Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Ka China kalapan ipad ba ya kadrun ba kampir bat ka baklan bor ka balatip kum ka Jutian SS UAV kalapan ipad ba ya kani ha ka Zhuhai Airshow ka ba Khatsan Lashna ya kani kadrun da ka Evic ha ringkat ka jingatrilang bat ka Shangzi Unmanned Equipment Technology and H Communications kani kadrun ka badai ka bakya khan ruton ka jingyar ka tham yang jongka kadai arpsan mitar bat kalaban her sya ka jingjorong ka ba khatsan hajar mitar syasun bat ka China kamut bantes yakani ka drone bathamai ha ujeliu arajar arpsan kilat pathai khubor ha China kilakam bakani kadai ka kimi jong ki drone ka balaban her sya ka jingjngai ka ba hadu nyau hajar kilometer bat kalaban ne hasun hadu laipun riu kenta kadai ka drone ka badan ratli ki thap nyang rit nalor ki thap nyang he